Nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïashim bynta ïa kane ka debate competition. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Wanpynshai, ka jait jong nga ka dei Khongwir. Te nga dei na ka thaiñ Pynursla, ka shnong trai jong nga ka dei Mawkyrnot. Te nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei iba ïashim bynta ha kane ka debate competition. Te nga ai khublei ruh ïa i nongpynïaid i Bah P S Lyngdoh, iba la pynplie ïa ngi baroh iwei pa iwei ka lad ka lynti ba ngin ïoh ban pynpaw ïa kata ka sap ka phong kaba ngi don ha ka mynsiem jong ngi bad kaba ngi don ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Te nga ïohi ba ka topic hangne ka ong ba, hato ngi kham lah mo, hato ngi kham lah mo ban ïoh khun khyndiat lane kham lah ban ïoh khun shibun? Ha kane ka phang nga don ïa ka ban ong, nga ïeng na ka liang ban kyrshan ïa kane ba ngi lah ban ong ba kham lah ban ïoh khun khyndiat ban ïa kaba ïoh khun shibun. Balei ba nga kyrshan ïa kane ka phang? Ka dei namar kum ban shu kynmaw, pynkynmaw khyndiat ïa phi baroh iwei pa iwei iba shim bynta ha kane ka debate competition. Lada ngin pyrkhat khamtam ki Khristan, nga dei Khristan, nga tip baroh ki briew ha kane ka jylla jong ngi, jylla Meghalaya, lane ha baroh kawei ka pyrthei, ngi dei Khristan. Te ngi shem ba katkum kata ka jingthoh kaba khuid ka jong U Blei, ka ong ba ha ka sngi ba khatduh suk kiba lynti. Ka mut ngi sngewthuh shai hangne ba ha ka sngi ba khatduh suk kiba lynti. Te lada ngin phai ha kane ka juk ka jong ngi, ngi tip shai ba kane ka dei ka sngi kaba khatduh. Te ka sngi ba khatduh ka suk shisha ïa kiba lynti. Balei ka suk ïa kiba lynti? Ka dei namar ba lada shu buh ka don ka thma lane ka don kano kano ka jingeh ha ki, ki lah ban phet kat shaba ki mon. Kim donkam ban khuslai na bynta i khun. Kata ka dei ka mat kaba ma wanrah hangne. Sa kawei pat ka mat ka long ba lada ngi don khun tang khyndiat, ka long kaba suk bha ïa ngi ba kumno ba ngin pyrkhat. Khamtam ngan shu ong direct, khamtam ïa ki nongkyndong. Ki nongkyndong ki buh ka bha ïa ki khun ki kti. Te lada ki briew kiba duna ka jaka, kiba duna ka puta, ki lah ban ai sha ki khun, lada ki khun jong ki ki khyndiat, ki lah ban ai ban bhah mar shiteng. Hynrei lada bun kin ym lah ban ai mar shiteng. Te ngi i sha ba, ngi i hangne ba lada ïoh khun shibun, ka long kaba shem jingjar sha haduh katta katta. Bad lada ïoh khun khyndiat, ka long kaba suk bha. Te ngi i ruh, lada ngi don ki khun shibun, ngi tip skhem ba shisien ba la don shibun, ki don kiba sniew, ki don kiba bha. Teng teng ki kmie ki kpa ki jynjar ïa ka jingmut jingpyrkhat kumno ban pyrkhat na bynta jong ine i khun. Te ngi sngewthuh ne ba ka kham suk shisha ban ïoh khun khyndiat. Namar haba ong ba kham suk kaba ïoh khun khyndiat, ka mut ba lada ngi ïoh khun khyndiat, ngi lah ban pyni ïa ki, ngi lah ban sneng, haba ngi sneng ruh ngi sneng beit tang ïa ito iba ngi don jingmut ban sneng. Namar balei? Ngi da lah ruh ban pynlut por bad i ban ïasyllok bad ki. Te sa kawei pat de, ka jingïeit ruh, haba ngi don khyndiat, ngi lah bha ban ai ka jingïeit ïa ki khun. Lada ngi don shibun ki khun, ngin ym lah de lei lei ruh ban ai kata ka jingïeit. Ka jingïeit kan noh shiliang beit. Hooid, ki lah ban don ki kmie ki kpa kiba ong ba nga ïeit lut ïa ki khun baroh. Hynrei em, ngin ym lah. Lada ngin shu ai, ngan shu ai nuksa. Ngan shu ai nuksa ïa kaba la thoh ha ka Baibl mo. Ka la don ka pyrshah kaba u Jisu u ong, kaba u ïathuh shaphang u khun sarong awria. Ba u briew u don ar ngut ki khun, bad uwei u dei uta uba kwah ïa la ka jong ka bhah. Nalor ba u kwah ïa ka jong ka bhah, ki kmie ki kpa pat kim banse, ki hap ban ai ïa kata ka bhah. Hynrei kaei kaba jia, ynda u la ïaid kylleng kylleng, u la lap ka jingeh ha ka jingim jong u. Te u la wan phai pat sha la u kpa. Bad u kpa jong u u la pdiang sngewbha. Te kaei kaba lyngngoh hangto ka long ba uto u khun sarong awria u shah pyndon burom, uto bym long khun sarong awria um shah pyndon burom. Te ka jingkylli ka mih ïa u. Balei ba ïa uba la pan ka bhah phi pyndon burom? Ïa nga bym pan bhah ba trei shitom phim pyndon burom. Tang da kato ruh ngi la lah ban sngewthuh ka jingïeit ka la noh shiliang. Te kumta ki kmie ki kpa ha kane ka pyrthei ngim lah ban len ba ka don beit ka jingnoh shiliang. Lada ngin ong ha ka bhah, ka bhah ban ai bhah ïa ki khun ruh, ha ri Khasi jong ngi, kaei ba ki leh, lada ki don san ngut ki khun, saw ngut kin bhah markajuh, hynrei wei de kan tam. Te ngi ïohi shai ba lada ngi ïoh khun bun hi, ka long ka jingnoh shiliang. Te ka mut ka kham bha shai ïa ngi ba ngin ïoh ki khun khyndiat. Namar lada ngin ïoh ki khun khyndiat, ngi lah ban ai ka jingïeit tang ïa ita i khun iba ngi ïoh. Hynrei lada ngi ïoh pat shibun, kumba nga la ong ïa phi, ba ngin ym lah re da lei lei ruh ba ngin ong ba ngin lah ban ïeit ïa i baroh. Hynrei ngi lah beit ban ïeit shiliang. Te kumta nga kyrshan ïa kane ka topic kaba ong ba kham lah ba ïoh khun khyndiat ban ïa kaba ïoh khun shibun. Namar baroh ngi tip, ba baroh ngi tip hi ba ki briew kin ym lah ban ong ka jingïeit, ban ai kajuh ka jingïeit. Shisien ba ngi la don ki khun katto katne, ngim lah ban ai lut ïa ka jingïeit. Hynrei haba ong pat khyndiat, ka mut khyndiat iwei lane ar. Te iwei ar ngi dang lah ban leh kumba ngi thrang na ka dohnud ka jong ngi. Bad ka jingsneng jingkraw ruh ngi dang lah bha ban sneng ban kraw ïa ki, ban pyni ïa ki ba kumno ba kin leh. Ngi lah ruh ban ïa puson bin pa bin man la ka sngi man la ka por bad itu i khun. Te dei namar kata ba nga ong ba ngi donkam shisha ha kane ka juk jong ngi mynta, ha kane ka juk jong ngi mynta ba ngin ïoh khun tang khyndiat. Te khublei ïa phi shibun bad shi hajar nguh ïa phi ki nongpynïaid bad ïa phi ki judge ba don burom. Te tang kane, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka burom ka jong U Blei. Amen.